Kani ka All India Radio Shillong ka khubor an puli happy di meri nong kanti walang. Kimat ki bakong san jong ka khubor man ta ka stem. Penlang jelang ka ba arsengi ka Asian confluence ye ki samla ki penang ile man pendep ye ki jing puli ha ki school ba. Ani khun biang udukhot ka yeng darbar thawan Lok Sabha ba Vincent Pala hakani ka kanti na ka ticket Congress. La pendap ia ka jingthang modan buram ya menteri rang ba ka Goa u Manohar Parrikar hin gasngi ha Miramar. Ki khubor ki babnia. Ka kanhon ki ru shampang ya ka balaktip kum ka Asian confluence kala penlong ya ka jingi merjumur ka ba arsngi ha Shillong ha paring ki samla puli ki bana Bangladesh, Bhutan, Nepal, bat Myanmar ki barangi le pendap ya ki jing puli jung ki ha ki school ba. Secretary General M. Sahidul Islam jangka Bay of Bengal Initiative for Multi-Sectoral Technical and Economic Cooperation BIMSTEC ubala aijin kiran hakate ka jinge phliu jingmun ulo ong ba amdei ban nyaw ya ka than chite lammi kum ka jaka bakendong namar ba ka BIMSTEC ka bu ya ka jingtre kam ba khmat e jangka ban penyesno lang ya baro ki jaka Islam lo ongru ba ka than chite lammi ka long ka pedeng ba kalenti ba kabalaban peniso ila dia bat kiri ki badan saudong jongka kum ka Bangladesh, Bhutan, Nepal bat Myanmar. Islam lo ong mo khmilinti bakanan ka jing penisno apring kini kiri ki bamarjan ling ba ka letkawan ling ba ki wa bat kum joru na ringkau. Unong mikmat siya kayan rabar thawan Lok Sabha na Shillong ba Vincent Pala ubanya kunbiang menta ka wan ulakan tat iki jing perkhat ni jingken antat ki brio ba menteri rang ba barem ka jelau Dr. Mukul Sangma ula syapan bor banya kun MP Natura. Vincent Pala ula thu akinong pathai khubor ba amdei tang kinong yalam ka seng Congress na ka jela Meghalaya ki bla kerpat yo Dr. Mukul Sangma ban yakun yakani election Lok Sabha hendrai wat kinong yalam jong ka seng hakari barok away kida angnut ba Dr. Mukul Sangma unya aireng Natura na ka benta ka bha ka miat jong ka seng Katkum ka jingi thu jong ba Pala ulo ong ba Rahul Gandhi President ka seng Congress ula batha yo Dr. Mukul Sangma bat yo menteri rang ba barem ka Arunachal Pradesh unabam tuki banyak khon ha ki election Lok Sabha namar ba ka Congress ka don kam ki ba kom kini ki brio ha New Delhi menta hadin ka jing e no seng jong ki brio ki ba kom UPA Sangma bat uba didi lapang Hakawai pat ka khubor ka mat jingi ka Jaipur apreng ka Meghalaya bat Assam kala long ka mat yakren ka bakongsan hakani ka Lok Sabha election ha Meghalaya. UMP na Shillong ba Vincent Palau ong baka nuku ka sengsan perthai kam na ban kam baka la ban penbet ya kani ka jing e. Uong baka ka babahatam ka bala ban le ka long banya perkhat lang na baro arliang. Uong baki dang don shibun tli ki bai pat ki jilla hakkeleng kari ki be samput klem da don kanu ka jinya ka ja namar ba ki de ki jilla ki ba angnut ban kentiu ya ka roi ka par ulo ongru ba kam dei tang ka Meghalaya ka bai kendu jing e ha upot usam hendrai ki ki jilla ki badon ha ka than chate lamengi kum ka Nagaland bat Mizoram ki don ka ju ka jing e nadu ka por ba ki la yo yala ka jong ka jilla Uba Vincent Pala unya kun biang mentakawat na Shillong Parliamentary Constituency ha ka jingjit nong mikmat thamai shaking darbat thawan Lok Sabha. Ka Election Commission jong ka India nin ka sngi kala penbana ya ka jing penlong election Lok Sabha ha ka thop ka baningkong. Ha ka ni ka thop ka jing thap vote kan long na ka banta khandai phawai tali ki Parliamentary Constituency ki badan ha ar phau tali ki jilla bat ki Union Territories. Kajing tap vote kan long na kabanta baro arpusan tali ki constituency jong ka Andhra Pradesh khatnyau tali ha Telangana Pratali ha Uttar Pradesh Santali ha Uttarakhand Sautali ha Bihar Nyautali ha Maharashtra Santali ha Assam Sautali ha Odisha Marartali ha Jammu and Kashmir Arunachal Pradesh Meghalaya but West Bengal but Markaway ha ka jilla Chhattisgarh Manipur, Mizoram, Nagaland, Tripura, Sikkim, Andaman, Nicobar Island, bat ka Lakshadweep. Ka jingnyawi ki vote kan long ha ka arpulay tri ujumang hadian bala pendap ya ka jingtap vote ha baro ka waikari. Returning Officer
Shillong Parliamentary Constituency ula pentip bagi kertong ki bertemu banyak kun hak election MP ni Shillong ki di ban pha ya ki kot ki slash ka office trekam jong u ke badan hak kamera lai not iwe ha office UDC ha preng kapor khatwe bejim step hadu lai bejin no pai sngi ha la ne shwa ka arpusan trik mentau benai kajing bishar ki dulir badan kam kan long ha ka arpun do trik uleber bar ka tarik ka bakhat do ha ka bagi kertong ki la ban weng kerteng no eladi na ka jing yakun ka de ka arpu pratari uleber ar hajar khat khandai kajing thap vote na ka benta ka Shillong Parliamentary Constituency kan long ha ka khatwai trik ugyayong na do ka por hinyaw bejim step hadu ka por saw beji janmin kani ka khubor ka wan shipi na ka All India Radio Shillong. Ya kamet jong menteri rangba ka gowa ubala khlat no mensi ublei la pen khut menhin ga janmiet da ka jinglit on thang badon buram ha miramar ka badan hajan panaji u parikar ubadairu menteri badem ka sarkar India ha ka tanat ya dari uladan pedeng ga jing stom kamet la palat shisnem uladap hndrup laisnem karta kiba boni kirang ba nang ilam ka seng BJP kan thopru yo president ka BJP Amit Shah kila don lang ha ka jingle buram ka bakhat do yo Manohar Parikar henen ka sngi u Parikar u no ashadin jong u ya armut ki khunchen rang khamashwala bu ekamet jong u ha kala academy bat ha ka headquarter jong ka seng BJP ha panaji ban aila di kibrio baro kiba yet bathon bekinyo pe khat do yo ki menteri sarkar ki bela paisha panaji bani ai ko bele khaddo ya Manohar Parikar ki kan thop ya menteri rambado kari Narendra Modi u Nitin Gadkari Suresh Prabhu ka Nirmala Sitharaman Smriti Irani Shri Patnaik bat menteri ramba ka Maharashtra u Devendra Fadnavis ya Manohar Parikar an sa kan mau shijunam nak benta ka jing tibet trekam jong u ha ka ba ulan no senyang rat ba nak benta ka roi ka par ha gowa kam tam e ha ka liang ka puli puthi bar ka jing ben biang ya ki jinon kam pat ba ki babun lapen sma yo promote sawan kom u menteri rang ba bathamai jong ka gowa nin gisngi da ka lat jong ka gowa ka Dr. Mridula Sinha ha ka jaka sa jong ka hadona pola haka joka por kala dandu ka jingthong ya khatwai ngut ki dukhat kum ki menteri sarkar u sawan uday u MLA jongka Sankulim constituency ba uday ru speaker barim jongka yang darba thawan ka gowa u sawan unmi bujli u Manohar Parikar ubala khlat no nakani ka parthai mensi ublei uday ru uba judan hakti ha kajat jong Parikar haka tre kakta ulong uwei neki kindiat ngut e ki MLA ka BJP ki ban sha jit biang haka sin ka baar haka por baka jila kal penlong ya ka jingjet economic khimat thamai shak yang darba thawan ka gowa ha usnem ar hajar khatnyo ha asam na penmi ya ka jing penbana na ka benta ka thop ka badingkong jong ka jing thap vote ka badai na ka benta santli ki shuki ha ka yang darba thawan lok sabha kine ki kenthop ya ka Tezpur Kaliabor Jorhat Dibrugarh bat Lakhimpur katarik ka bakhaddo baki kertong kila ban pendung kerteng ila di ka de ka arpusan trik mentau benai unongai khobor jungi na Guwahati ong ba Lakhmilinti baka jinglap election kan sanang thanem hadien bala depen mi ya ka te ka jing penbena kaseng kongres kala depen mi ya ka kerteng jongki kertong ki banyakun hakani ka thup kita kilong Gaurav Gogoi ukhon jong menteri rang ba barem ka Assam Tarun Gogoi na Kaliabor u Sushanta Borgohain na Jorhat bat menteri barem ka sarkar India Upaban Singh Ghatowar unyakun na Dibrugarh kiwe pat ki sengi pakan thop ek BJP ka AGP bat ka AIUDF kim pala man penmi ek ka kerteng jong kinung yakun election ha Manipur la penmi ya ka jing penpana election na ka banta ka Outer Manipur Parliamentary Constituency the returning officer henen ka sngi katarik ka bakhaduan pendung kerteng kadai ka arpulai trik uleber bat katarik ban thap vote kadai ka khatwai trik uyayong ya ka jingbin mana election na ka banta ka Inner Manipur Parliamentary Constituency ansapen mi menta ka sngi katu gani ko khubor klakut pakalawan shipi na ka All India Radio Shillong sa shipor kata ha kapor phrabaji nginya so baka Daily Station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbot da ka khubor phareng ha kapor pra khatsan minin kani ka dei ka All India Radio Shillong sngom phaban amantai ki khubor na Delhi